khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki bahaïing hasem jong uwei u rangbah ïa uba la tip kyrteng u Bah Kmenwell Marwein, 42 snem ka rta, ki la lap ïa ka met ïap ka jong u kaba la thiah ha kawei ka jaka kaba don markhap bad ka jaka rep. Katkum ka jingïathuh jong ka hynmen jong utei u rangbah uba la khlad noh, ka Kong Tennis Marwein, ka la ïathuh ba ma ka ha ryngkat ki khun ki la leit sha lyngkha ban kheit ïa u riew hadem bad ka la wan ka jingsma iwtung na jan. Kumta ki la leit ban wad ïa kata ka jingsma bad shem ïa ka met ïap jong u para jong ka. Kumta ka Kong Tennis marmar ka la pyntip sha ki bor shnong bad hadien katto katne por ki pulit ki la wan ban poi ha katei ka jaka ban pynlong ka jingtohkit halor ka daw ka jingkhlad noh jong utei u rangbah. Shuh shuh ka bor shnong ka la pyntip ruh ba u Bah Kmenwell u dei uba ki la suba ba u don kti ha kaban thombor da ki tiar kiba nep ïa ka khynnah skul ha Lawbyrtun. Ïa kane ka jingsuba na ka liang ka shnong ka la ïathuh ba dei ha ka por ba pynlong dorbar halor ka jingshah thombor kawei ka khynnah skul ha Lawbyrtun, utei u rangbah u khlem wan poi ha ka dorbar. Bad kumta la pynlong biang ïa ka dorbar hadien kata bad une u rangbah u khlem wan poi hi ha katei ka sngi ruh. Kumta ka la mih ka jingsuba sniew ba lehse utei u rangbah u la don kti ha kaban pynmynsaw ïa katei ka khynnah skul. Ki lap ïa kumtei la sha madan kumtei ne u dang don thyllai. Ong i wan, ong i wan lum, sa srew, ong wan lum hadem. Ni ong shu shong ha ïing ïa leit noh sha lum ïa peit noh hadem ong. Te la ïa dep lum na tu khyndiat na la dep khlait tu khyndiat. Wan ka jingsma. Wan ka jingsma de. Ta ong. Ni ka sma ïu ta khnai ruh ym dei, ksew ruh ym dei, ta sa leit khmih leit ta ïoh i. Kumno phi tip ba u dei u bahaïing? Ta shu peit ïa ki jaiñ u ithuh ne u dei bahaïing. Ta shu ïoh i te o u dei bahaïing. Sa ïa phone noh ha shnong. Sa ïa phone ang. Phi dei hynmen dei para ne dei? Dei hynmen. Phi dei ma phi hynmen. Ta ka wan ka jingsma ne ong ka khun. Sma leh ïu ta khnai ruh ym dei. Ksew ruh ym dei ong da dei khnai ruh ym pat ai bih khnai ruh ym non ïap. Ka mut phi ïa wan rep shane? Oh, ngi ïa wan rep na hur hadem ne. Oh. Lai la kheit ne khyndiat, ta sdang kheit khyndiat. Lai kata to lai ka dei ba rep hi u. Dei ma lok u. Oh, rep ma u tei. Oh. Ha por katno baje phi lap? Ta 11 baje tharai ne, mno khlem don baje de. Peit shano. Shu antap. Ha ka jingpeit jong phi phi i pharep kumno ka jingkhlad jong u ka dei ba u khlad ha kano rukom? Ngam nang batai tate. Jijir itu u jyrmei. Chem jiri, ïa ta chem jiri. Da le chong paidbah ta ong ki ji jyrmei, ki chem jiri tu jyrmei. Ïa phet slap kine paidbah ki ji jyrmei. Wat police la wan bom jiri tu jyrmei. Ji hadien mynta. Ji hadien mynta jyrmei. Hadien la ji tu jyrmei te la ñiah kan pasi. Tadi te nang sdang la chem jiri. Te mynta phai pi, na phai pasi thai. Ong pasi wa ñiam sa tu ong lut om no. Bula ji tu jyrmei hap ong mynta sa. Abu la ïa thot, a chnong la thot, volunteer la ïa thot la ïa ap. Ta phi na kuma. Ka wan tong sma chu ni la cha de sa di mo ti. U dem peluk la pynchit police mynta. U dem beit kyntu kumba i mene. U dem peluk te sa pynchit police mynta. Rai ong la ta sngi ba u jah na ïing tharai. Mara sngi ba jah u ki volunteer ki la ap. Ki la ïa wad, ta sa chnong la marbut la wad, ta kkur la ïa wad. Tu ini ba i dei ba itu ba suba ba thombor itu khynnah skul. Tharai la dei namar ba la jah na ïing da kheiñ ba la dei. La ram dei sa jah mu. A chnong thaw ka la kheiñ ba la dei namar la jah dei. Ka dak ka chin ka paw. Kano snem ïa la. La sop ar ko. Am long ka dak ka chin bu dei noi da paw. Ba nyi kan na bu dei pik ba. Pat ka dei khon pyrsa trai ong tau pi khon nga. Te ka long man kum kunyi hi mu na kheiñ mu ta. La dei khon pyrsa, namar ka dei khon pyrsa trai ong. pa.